Pai ba ngamit scam ba jing kersan ga jong pi ga Voice of the People Party kam dei na kanu kono daw kam dei tan jing roi kong deng kong na Henry dei na mar ba pi ki snow thu ye ki nong rum jong ka party ba ba pi kersan ya ga party daga jing su thu ga jong pi ye ki nong rum jong ka party ngam don jing arnatin ngam don ke jing su sumi ngam don kata ka jing ting banong ba Pinam kersan su ya ka Voice of the People Party ngangai scam ba pinang scam ba pinang ya kersan ya ka Voice of the People Party namar ba ni na kalian ka Voice of the People Party ngimpat set kala ya pi upai ba isariki impat set kala ya pi kiamali ka Voice of the People Party kimpat set kala ya upai ba jong ki constituency ki beje ba khamtam ya upai ba jong jala KMDC ke jongi kim percet kala ya pi pai ba hidang ai ta kajing sekri kabapha na gamenta jong pi pai ba na dalau habadon ke ni jing pen thame habi menta ke ba kili ki badon ban persa ya ka Voice of the People Party ki kwa tang man peni ban pendo man sim ya ki nong kersan jo ka Voice of the People Party khlang ba pindom kersan so ya ka party ba pin snow ba o ka Voice of the People Party kala do ya ka bor jo ka ti kum nungin kersan ka Voice of the People Party Henry kum ki nong kersan nga ai ka min sim ya pi nga ai kata ka jingskan ya pi ba nagaliang jo ka Voice of the People Party ngim pat set kala ya pi bat ngim ye troy na ka banta jo pi but kum ba pila kersan men swa ya khot ya wer si sen pat ya ba pin pin scam ya ka jing kersan ga jong pi ya ka Voice of the People Party hoy ko mga laom kadon ka jing pin thame kadon ka jing persang mentang man pin i ba ka Voice of the People Party kala hiar hanong krem kipini kumno ba ka party BBP kala hiar kala chakong khat heneng nong ipi kito ki bami naka Voice of the People Party ke baki ong baki bimi naka Voice of the People Party balik kersano e ka MPP kidai kibre ko bala mi lepa nado ka MP election kilan mi nado ka MDC election kimdon hi haka Voice of the People Party like no ikersan iba Arden House ng arja apulai ka MLA election Henry ki up yagani men pinmi kubor banong ba jakong khat ka VBP hang tay hanong krem ban pindo ban se mi pi kinong kersa ngalang yo ban ya kren hang ni kini kisi bar kinong yanam jongka party bar kinong song sunong tay hanong krem biong ba house lem arajan rupra iba aden inang tam khambon syo nang tay naga constituency inang yo kanang kijingjop ka ba khamdon burom house lem arajan arupra nadraw pai ba wat pen ki kuswai kadon gajing persang banong ba o ka meeting jo Voice of the People Party kala hiar hilaw wan ban pin ya jakta khana keleng henai pai ba nagaliang gajong ka Voice of the People Party ini scam ba pi ye kersan ka Voice of the People Party pi ye kersan omtang nakabentangan ka bai election nakabenta election sa Lok Sabha Henry Pile Kersan du nakabenta Husnem Arajara pra kajing Kersan ga jong pi Husnem Arajara du pra kalong ka kam don kam sibune nagi weipat ki election bale namar ba ka state government ka de ka sarkar ka bala panwanra yagi jingala ki bakta direct yepi upai ba hoy ka district council ru kalong ka berankam hele ke district council no ipi ka don tang sipo khat boy tini ki subject haka kamla dan trei palat namarwa kaduna ka subject ka ba constitution ka ay ka district council na Lok Sabha no ipi ka don kata ka jing don kam ya ka ban trei na ka ban tau pai ba Henry ki subject ki badon hangthe hadelhi kiti ki subject ki bedai but ka India level Henry ki bon ki subject ki barakta ibi pai ba hagne ka jala ka jongi kadai ka sarkar jala na dana philap ba hagini ki snambal lai no hiyo iba bon wat ki union minister ki minister nang the na Delhi habaki yo lat ban long kum
chief minister jong kanu ko sarkar jala resign na ka resign nang thina Delhi ya kaban long chief minister na ka chief minister jong ko sarkar jala namar baka sarkar jala ru ka don ni ka bor ka khra shibude ya kaban trei na kaban ta ka jala ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ya kaban pet ya ka koi pikya ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ban pet ya ka jingnang jinsta ka sarkar jalan ka don ban pet ya ka shong suk shong shan ka don haka ya ka bor ban pin bet ban yada ya ka kindau ko siap bat kiwi ki subject ngano ngi pai ba tin la tapi ailat ya ka voice of the people party house lab araja rapufra kan long ka jing suk jing shan ya pi upai ba habang ya pet ya ka jing nang ki start ka jala ka jongi kalong ka ka bas ngau diaw sibune ki paralok jonga ki bami nagi wei ki jela menshwa ki pune hakanias shalom ya kaban yo ya kata ka jing hikai ki bapura ka jing hikai ki babha ki lepat sagi wei ki jela ka jongki ya ka bagen long ki nong mikmat ya ka bagen long kita ki officer ki bahe par ki buat ki bana sabar jong kanor isu ki dangwan ban pule hangte ya shalom hendai nganong ipi menta ngaraya kendu ikini kino hikai ki batrai hangtai handihu ki badai lagi wei pat ki jela ki kren ya kani ka kentin ki yong bang nasnusi banyo i ya kata ka jingnang hinsta hang ni hajela megalaya bakada hier hadu kata pat kadau tenrai hi ki yong kam dei bo mangi wat ki briu na bar ki dei i ya kata ki yong bakadai na barba ka sarkar kampe ya ka jingnang ka jinsta balai pai ba anong yupi ka jela megalaya menta ka khamsniu ha ka jingnang jinsta ban ya ka jela biha ka wei galong ba nadu usna marajar lai nganong yupi pai ba ya ka kamsan hima sima ha ka jela ka jongi na yo ban rung da gitu ki ba perkhat ba kamsan hima sima ka kam politics ka dei ka kam ya ka ban le business angtei kikim yo issue ipi pai ba kum utau pai ba ban ai kata ka jing sekri ka bapaka kata ka jing sekri ka ban wanra ka roi ka par babun kiliang hindi ki i tang kumno bagen yo ban le business na tada ha ba ka rukom tri kam beta ha bagi ong ka roi ka par ha ka ni ka sarkar ka menta bar wat aki sarkar ka bakham mensuaru ha ni ka jela ka jongi ki khen bet tang ya katu ka roi ka par ka ba kihi ki yo ban pintre kam bat ba kihi ki yo ya ka kam ka jam nang tu bat ban pin ai kam ai jam ya ki tu ki badon hasenda ki jongki na kata ka dang menta habi ye kren ya ka roi ka par ki ye kren bet tang ya kata ka jingtai hemrengan ong ye pi han mi pai ba wat kita ki jingtai ka ba ki tei ru ni dei kum ki pai ba ban bo ya ki jingkeli hatu ki ni ki jingtai jong ka sarkar kawan rane em ke jing mentoi yau pai ba but kini ki jing tei jong ki sarkar kam long ne em ki jing tei ki babha bon ki surok sna masendap sna tangkan katu kanipor la jotno ka surok prepare tangadian katu kali belai la jotno ni kum ki nong snong ni don ya ka hok ben keli ni kum ki pai ba ni don hok ya kaban keli ya kani ka sarkar banyak kinong mikpak ki jongi ya kata ka development ya ka baki ki wanra hatu ka development ga jongki kalong man pinmentoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya kaban mentoi upai ba nganong ibi pai ba ka surok lada kila dei ban sna sisa kumba dei ban sna nganong ibi kan khamne ban habane ka surok haja kam non kam repair no lada iban yo ban penon kam yo to pisa jong pai ba na ka benta ki wei pat ki benta ki non ki jingtai ke ba ngayo i nganong ki pai ba ki ba ki latei ke ba ki tu ki badan hajan bar ki nong me khat ki jongi gelayo i ga jing mentoi henre ga jing mentoi u pai ba kim yo ya ga jing mentoi ngani tu pi ka wei constituency utaw wei mele u latrai uang bangalawan ra development wan ra ta jingtai ki bubuon hata constituency henry kita ki jingtai
andala deptei upai ba umyo jing mentoy ay na kita jing tei lasna ta kayaw kinong rep Henry hado menta andala deptei ta kayaw kinong rep wat sikilo ujur benyadi hang taru kimpat jadi lasna ta ka hospital jong kini kamdi ka hospital ka dispensary nak mata kimarat Henry kiatu kita ginong song sunong haba kilet pan ya kadawai buat kadawai wi om kadawai hakata kene sebagai hakini ki badon ka bor menta ki kwa tan men pedi sabar pan pedi bangi don na ta roi ka pa Henry ka roi ka par kano siliang kampoy so pai ba salansa nagtadaw kidon bong ba kibaroy kila roy Henry kiba par kila nang par namar baka rukom yo jing mentoy kamlong kawasalan sa siyaw pai ba kipai ba kibabun kimyo ika jing mentoy namar ya gitu gibenta ka roy ka par kaban yarap yo pai ba ka sorkar kam siyam la siyam jingger kle ay roem nganaye pi ganuksa habang niya pek yenujor ya ka jingram jo ka bai pule hang ni hajala ka jung kalong sausha sansha banya ka ba kisamlah ki weipat ki jala ki pendot na kabenta ki jingpule ki jongki namar hagi wei ki benta jong kanot ingis ka jongi habagi let ban pule bon ki pule ha ka skol sarkar ane ki skol balayo jingrap na ka sarkar hindi ke ay ka bajya kalong ba hang ni hajala ke jongi ki khna ki bapli ha ban ban pule hagi school private hagi college private ki ba remdor